Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Komisi Bentang Kejingan Stok Tilang, haka swachata hi seva, haka arpulai terik unai luar arhajar arpulai. Ka office jong executive engineer katnat PHE Maukarwan. Kala pelong ya kejing pun kuat ki jabok jaban bat tam ya ki plastik ki wasata harut kawa umnau. Ka badai ke caka balatan ya ka umbam umdi pansam sikisnong ki per. Nakaliang jong district coordinator DSBM Maukarwan block. Usamla Sheikh Borlin Siangbai. Ulayalam ban pen kuat iki jabok jaban bat ulah kenturu iki patba jong kening kathan bagi dewan sumar kuat ya kamai mariang knang ban laj na ki jingpang bat ban yoi ya ka jing kuat jing suba jo ki saudong saukun kamai mariang ha ka jing shisha nadu kiseng bahalang ka seng samla shnong makorwat bat kitnat sarkar per ki jipun kuat bat buru da ka jing maham bom de ban bret iki jabok jaban henry nakaliang jo ki patba kem ju khan kor bat pen sengam yaki kendon balam patha henry ki jabo la bret khnang hakmat ka sain buat jing maham bat la ki pat ba kim buram yakini ki adong bat ki jing maham kawa umnau kan salong ka wei ni ki wa ka basata de ki jabo jaban sisen ka singi mentang sing kedai atau laiterik nakaling jong ka office jong executive engineer jong ka Maukarwan division dipenlong ya kanika program kumsi bentaban rakhe ya kanika swat shitahi seva ya kanika swat shitahi seva barok ki naksong barok ki district baper kle shimbenta te ni hakanika sing ni rakhe ya kanika swat shitahi seva kumsi benta ban yada ya ka umbam undi te kathim jong kanika de ka cleaning drive water or river cleaning drive te kajingwan jungi hakane ka singi ban penkhut yakane ka pot umnau ane ka wa umnau niwan bantam banlum banlang ki plastik ki badan hangni hasadong sakun ting yo I habang niwan hangni haga jaka yo I ba ngisiam bat ngilap ya ki plastik kum ki plastik shampoo nangta ki sabon nangta ki patulun lingkot ki bala kum ino kum beret hangni ha saudong saukun te kat kum ka jing maham ba ngimsha shu ban sajan hangni hajaka lane ban sum ladang ita da shampoo ngimsha shu te nakaliang ka jong office ni kepat ya phi baro ki bawan sum ban sai thakani subha da sumar ya ki plastik bat kham tam ba ndai chu ban ngin penungkam da ki sabon lane ki shampoo namar yakanika babun ki sinong ki badan chani chaw chatham chawa ki penlong ke umbam undi namar kasus bantan ya ka kade hangni hajrong te lada chate hajrong ro kidon balek jakli ya kanika kemut nging yo ke jingpang kam tam ke jingpang po kabangi khot ka jing papan hier nakata ka daw ngawer lang ya pibaro pet hangni ngila don kumsi benta bani simbenta ini ki staff na liang jong ka office baro klewan ban simbenta ngin pen kuj ya kanika jaka kanika kuj ne go we kang ne hangni bat ka khathi ka jaka sajai sani sapo kanika jaka ba sajai hapo ngin salaj bat tam plastik na menta bat kuj na menta te ngakerpat ya baro subha ban daya sumari plastik katkum ka jingtha na kaliang jong ki bojong district msha shu batang plastik te ya kita ki plastik ki ba phi wan ban ra ban penongkam ha ka jaka sajan pide ban lum ban lang no ban ra no shi kata ka de jingpat na kaliang jong ka office